Kasang Voice of the People Party kalapan pau kajing snow lengok ba kajing snow si bantip ba yaga ground floor lani ka malaka bah traido jongka Mackley House Kolkata Russell Street kabadai hapo ka commercial complex la IT no syaka company cement ya kabla tip kum ka MS Rocky Dhar Private Limited haka kerwa bala pha do general secretary jongka sang Dr. Ricky AJ Sengkan kasang kala ong baka basno CA kalong bahakan ni ka ground floor kidon lightly kita trekam jo ka sarkal ni corporation ki trekam hadu menta bagita kilong ka tourism information center jong ka directorate of tourism nang takawai pa kadai ka jaka trekam jong ka directorate of horticulture bat kawai pa kadai ka Meghalaya Handloom and Handicraft Development Corporation ka VVP ka ong shu bakan ni ka jingdon jong ni kita trekam sarkar hang teh pa Mackley House Kolkata kalong ka jerap ka bakhra na kamta ki kunong chong pathai ki bawan chapa Mackley lembaga tourism infant center par khamtam kala penna ya ki babun ki tiar kita ba ka jisna na ka jalawan peninam par bu a ka te ka jaka jong sarkar ka badan hanang ba Kolkata kaseng kala ya thuru ba ka ni ka company shimat kala persang hadu license lewat banyo ya ka tender banyo ya ka te ka ground floor hante pa Mackley House Kolkata kaseng gabu ka jingkli kumnu bat manu bar pen kala ki kendon bat highlight ya ka company shimat banyo yang ni kat tenda bat ban trekam hakatei ka ying bangla jong ka sokan Mackley ka badan hanang ba Kolkata ki khubor ki balayo ki ong ba kan ka MS Rocky Dhar Private Limited kadai ka company jong uba Rocky Dhar ubade upara jong uba snya barang dhar mati rang ba sambut jong ka sarkar Mackley